Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Khasi Students Union kala dawa na ka sorkar bakadai bantuklar mardor halor ka jingja ka balaja man ha ka singinengkong jong katayo ka khat arterik uyayong arjar arpuai hamau sebut ha ka bakala don ka jingya kan at ha padang ki sipai bat ki pait ba habaya kren bat ka Batesi TV u presiden rangba ka KSU samla Lambok Starwell Marngar ulaya thu bakila don laingut ki khot jong ka seng KSU ki bala mensau bat uwei udan hapok ke jing sumar ha hospital ulaong bagani ke jingja kam dai syu ke jingja ke banengkong nrei dei ke baju yai ja na ka por bat ka badang yai piteng hadu mentaru usamla Lambok ula kentu ya ke sorkar ba kam dai syu ban lesting bat kam dai ban ap hadu ban da lek tam met yap ika jingmi kini kundum kundram ba jingdon kini len sipai po so sulong kam dai syu ke banengkong kajujian nak kapor bat kini kilong kijingjia kiba ngem sola iban pedang bat ngem sola iban ong ban nget ban mudur ba kita kiba ngikmi liti di kinong bat yakaan kiban ai kajing sengan jeng ya dar ba andai kum kapau menta bat kum kajupau man kapor kilong bat ban ki nongbu jiki jingma ya kajat kajang jong ki ba jong khamtam jong ki podok pasnam hungi po ba sulong jika liang joko seng abis jadi pakai jengjia bukan kemit ngis ngoba ngenam nak liang kami syutang jeng peneram dari ngis ngoba kini di kecik penibor juga ngis supaya jong kesorkaran dia bat deh lor kita kidau ki bangijui kini jengjia nak kapor kapolong pat ya kanong rem joko seng baju yang persak nak kapor ya kecing mat caka jong supaya pansna ikitem supaya ki pentapa per jong ka beri nyutret beberapa ti kani ka jingjia bamnen nga sngoban ong ba kadai ka jingkerstiu ya ka sorkar bakari parhat gilat kelenti kiban mara ka jing penbet bat khamtam ka jing wara kanto kanu gunu ka jing sengan hakajat ka jing jong ki podok snam bijat lambak ka jaka namar kini kitem supaya kiwan ni kamdei kumokren kong kamdei bikiwan da ka jing wara ka jing sengan dai ka wara penbu man ka jing ma tira da kesorkar hi kebab longkum ka nongbat je ulah kam jong ka sencar ka kadar po ka jela kami i kum kini ke jingjia yul si kan poi ka por ba ke marap ban jingjia sopsi ti kum ka pau bat kum kolong menen ka bengi kubur na ke liang ni supaya kita persiang ban thombor ban mensau ban sei di wat ban pom wat iki bai ba baton tu cakap tila kadon kuno ka jingjia soksi menen ka jenmiat menu kan sen ka jengit kli ti kadai ka duty ba kadai kamram jok sarkar jela ba kan tu klar mador me ka kam ba je kan tiyat ti yang ka ba pai ba punon kam kini ki spai kin don hok ban khang ba kam trai ka ti tila ra ki spai ki snow ba ki ba ki mla su ban yat ban yang ti ka benta than mo subik badon ki len spai makil kem de su ban yat ban yang ki ka pai ba kasurok nang kasurkar makir kundon hok su banyak ti na kaliang tu kaseng ngin sa nang yetre ya sendak pak kudor basnong mo sebut anang ye perkhat kilat kenti khamtam persno sukar maksukar ke bele kunu kalat kenti man penbet yo kini kundum kandram khamtam kibadum juya jia nak kapor balong kecing ma kecing mom song sengan ni poi ba cong jalah berkoi khamtam kibayat jung porto pasnam majat tu cakap tina kaliang juga sen kawai ka kerwo mengakwa berkensan kalong bang ju tengku bang ju kendu nak kapor khamtam kidon ni ki podok pasnam jungi belong ki dalal ni ki penwat caka ki supai keik makwa kan ong kalong sange sendon kani ke jingilong dalal jungi ye kini supai nama kum gi pau ba anda ki ayo caka anda ki yo bu kata khatem ki kilong penban ki ding pengkiang ya ke imlang salang khamtam kijingma wati ki para nong snong pai ba cho kunu no snong maki kidon yang ketep sipai kene kijing masau kadon kijing tengku pen ipor kijing sedang muspai ban lun ne ban kawang mau menen hot na piliang khot cho seng boy kam stau lun po stal ko kongsan kalong kadai bangin kadai ka ni ka kalong ba ka ni ka lat kalenti ka bang yu ban kan pi kalong ba
ke sorkar khaban adres mador kena kakam nam ta ka jingbit jingbiang lan jung sangan jung pai ba sunam to sunam than mo subut bro ko hot jo kha jungi la man saw hon rei long ka jingi ka ta jing ma saw bat ka long ba ka long kham khaw shu ka ta jingi jung pai ba ya kendu na ka por ti ka tu ka jingjiam nen ka long makran kong de tang ka jing slang bat ka dei ka jing kersiu thia ya bubun balang kham tam ji bor sarkar ba kam dei ban a hadu bada ni hap an tam ni kemet yap na ka te chaka makum kolom nen ada kedon gunu ka jing yo ban pom ti ki supaya da ka wat ki pai ba ka pom ni hap sulai ra tam kemet yap chaka ti ka ni ka pen iba kini ki bor supaya ki persangbat ban treat ya pai ba ya ti ka chaka kum kita ki nong le kam sni le kum ka pau nen kum ka pau ka jiam nen kolong ba kini ki supaya sekarang dia isngo long kam holor bat ki penon kam baklan ro penong ya ka ikhtiar ta kebor pe ki don ti wat nga try wat na kaliang ki bor jong ka district ru nen galet bor jong ka an gilet ti ki don bi thu ong bat makir ki salun ma ti kini pen iba kim ki snap hiru wat ki bor jong ka district ru ti ka sarkar ka ta kadaw ni sekentu sarkar ba parang snow na kaliang kinong punya taw ni na ki mo suput tu kaliang kendu ki disi tingin pet ke ai ke jingmi na kaliang ka respon jong ka sarkar khamtam ke ai ke instruction jong ka nang ba kini ke jingi ba pat ba kunu na por support jaka ki di ban kot bat ki di ban penbet no mardor kata ka jingi sha ba kanu ka badan jok tem supaya kam dei ba ka jon ke jingi ang po mo subut dei pet benta badan tem jong BSF ru pet ko ma po slong pi kru hiat lang ba ka tu supaya tem muncul pendik buat haras si buat bak ya nanti. Tiga ni ke warak penban ke jengma mat ke jengbom song sengan ya bubun bala. Mereka kerwo ke bahasa ini keren sekarang ke por kolong kadiban adres ni kap. Kadi kamram suka kenu persenguru buat sekarang dia. Begini supaya ke warak penban ke jenge. Ngejeng sa supaya ki bendon si ki benta kaput kemdai benon hapo. Pedeng jong kene nong bak ke balong penban kejingbom sengan ye bobon bala tingim la basuk thu hi por maswa kumno ala kini supaya ki ban buk tem ne po no ba solo hajing sakum dei ban ala makum ka sakhim ta kalong kini hi ki wara ka jingmai bobon bala ti de halor kita ki nogrem ka jingi kum ka seng rekat bobon balang ki ba ka daw ni sayang men persya ru ba kim de su ban snakken supaya hagi benta ba fer jong ka bri ni trap nomor ni isai ba kalong ban ki jing pengkiang ba ki jingma ya pai ba bajat lamban aku nu jaka bagi don kini kita bersupai tinginget ba kinong nikmat ba kita kinong thoan kibat bat lakam to senchar khadar kimdei bakin khikore kimdei bankin shim ya kinunu ki jingkren ne shim ya kinunu ki benta ban ong bangi sale tat andala je kakam ringi shim ba kini kakam na kapor spor pai ba ju sngo ai ba makiru kin shim ya kini ke ka mat kongsan bagini penbet khnang ba kajingyat nanti kajat kajang jong pajba no jong snong la kalong hani sor ne khap sor badan ni kitem chupai kim de shu badan jia ginu no jing jia ba sosi